Nakajingmom yo ya kajubab ka basay na ka sarkar jala kabiyaday bat ka labor court. Nakalyang ka Joint Action Committee JAC kinong try masterol ka jala haka katway tarik urampang arja apon rio kilapan pao bakin sa siyem da kiway pat kisin jam. Habakran sigilat patay kubor nakalyang ba kru el pariat unong aiktin ulaong. Banakalyang ka committee kalapa kumba santali kisiti sa umentri rang ba ka jala hakaba hakajingya kendo banyakran halor kaniga mat uong bet be patient. Ulaong bakinong try master role kisa umdom halor ke jingbom yo jongki ya ke jingsyai hakabayade bakarta song that jongki namar bakat kum ka labor code karta ka bakide ban song that ka dei hinro postnam karbana ka sarkar jalapat ka pen song that jubor yaki hakarata ka ba san postnam hado menta ka singsi banong ba umdan ka wero ka jingjubab ini umdan ka jingjubab ini na ka jingtho dai tang chi mister ong ba be patient ngin sikan meet you on the month of January. Sias kabai tu nungguan bangi la ay ka appointment bangi ya keren baru CM halor ki memorandum bangi la da ay ka si jumu te halor kami ngili okentil na CM ba iong yengi ba be patient ngan khot ye pi ha ni una January te menta la hoi February ngirang patient ngirang ap ye kata ka jing khot jong i nrei nakalyang kajong ni pan ngin ap si ap ngin snow pan kam sya ini bang ngin ap si ap te nakatakadaw ni hapan kren namar ba hakini ye ka VDA kiba haw ni u 2025 jong Oktober ka ba ngidai ban yo ngimyo shu namar balai ki ong ba ya kani namaka marba mati kalahir kim ashu ko VDA tehnra ya kani ka 1 April ka bansawan pa kinkran kuno namar hadu mentangin pa yo ban kran na sian te ya kani pa ni perkhat ngin le kuno kum kinong belas ni habaro ko wai jala ni don hatna chung sarkar nrei kinong belas ni gibadon pat hakiwe pat private sector kiba ni don hakajing kim khat kaba marba mardi kala kiu menta kimarba na do umlo upoi lai po ka kilo ko umpia ka poi sispat san po silita nanta kapeleng nila the sipo ng kawe ti hamno kasokar ko ang patahir do tinakati kabenta ka pen so kia ini kum kinong belas ni ba ngim lasu ban im kakta ya ka longying long sam jongi bangin im kumno halor kini ke VDA ngim yo tena kani kada ni karpa ya uchi minister hi government hi baro ko wai bakin sngo bhaban chimkia bakin snap ini ben yo ban yakran laki halor kini kijing ki jongi ti ho shibun ki memorandum kim galat la de pai nei kawai ke ba min pa ka bangi im malakasni kadai kani ka ba ta jo aga jingim jongi ke man kasni Ni nakaliang jong kinong tribal la kum joro ki badan government bat ki wairu kalong ba menta ajingya dai bat kani ka benta ka ba government of India kala pass ya kani ka labor code arjara persen ka labor code kumbakalong mentang ngitip bah kiwai pat kijela kila pentrikam sya-syanya ka nado ka foi tru nomba ajara persen tahang ni jela Meghalaya ngiso si ban tip hado menta ka lagaliang ka labor department nagaliang jong ka personal ro jong government Meghalaya kampat pentrikam ni isu kanu ka jing tho tahlor ka ni ngi nagaliang ka Joint Action Committee ha ka phat ka jongi ngilab ba kani ka labor code na rekam trikam hado menta ke ai ka jingjia kalong ba bakta palan namar ba kinong tray masterol khamtam gi ba tray belas ngi bat ka sorka kila sya penchong thaj hagasnam sanopra kata ka dai ka ba marsen mi ka labor code katkum ngitip ka dai refusnam te ki head of department jong ki trikam jong ka sorka kila pen chong thai yabaro di mastol sanopra snam te halor kane nagalenga jongi ngisa ko umdum
baga labor code ka phanchong thai in report nam re ka jalla Meghalaya manta ki head of department ki officers ki babon ki engineer ki chong thai no ya ki nong trai san bu phara ta dangi pat ye kan ne halor kan ne ngi labba kumbalong manta haduk katakas ngi naga liang jong ka government Meghalaya kampat ai ka jingsai ka batikana kanus nam ba ki nong trai balas ngi kin chong thai ka dan ka wai ka order ba har Jharkhandai ka sarkar ka longba ka jing ai manjur jong lat ka jalla kila ong ba umdai ban political reference nam hanrai halor kan ne hakuni banai November ajar pusat nagaliang ka personal ya kata ka order jong lat ka bala long ai ni kandid bante langba ki ngiyo langba ki officers ba ka personal department kala denotified kala pendo pendam ni kata tanghangi kandid menta ba kumno ba ka personal department kan pendo ya ka ne ka an ka bala ai do governor ba ki nong trai masterol ka de ban chong thai represents na te halor ka ne menta baro ngila ya lang a pisa na mar bon ki nong trai masterol ki bara dan sanpo pras nam ki sa pun chong thai jubor te ki ba bon hi ki ba ki kajing ka kamai pisa nang ba kajing trai ka jong sagawai ro ki ba bon hi ki ba trai masterol ki de ki senior ki ba dan khamtam hapo ki establishment ki batrai hapo Shillong ni head office kinang bantrai hapo establishment ki bad maki mana saldan ki masterol ki balong experience ki batro ya account ro section ro rekum balong mantak sa pensong tajba ki kalaba ki boni ki officers kila ya keren ya lap khana ki ong kila feel kar kum trikam namar kila sa pensong song tajba halor kan ni nang ni hi ka jing karen bat chief minister ngila pan appointment Nolor kata ulo ongru baka jingkiu haki marba mardi ru kalong ka wei ka bala bu jing e yaki bat kumta ulo kentu yaki amal e bikin le e halor kene haka yeng dor bar thau an nado benai November nusna maladab kamba ongi cha person yangi ponu jan rebing kendo re hado menta chief minister umpat ai kentin bat imat umta hirobani kendo tekane kabo hakajing ma ya kinong trai masterol ha ki department ba phero namar sa ko umdo kawai kata kabaar pat hakajing ki udor jong ki marbam mardi ngiyo i baga government of India ho banai haswa November kala od ya kata ka dor jong ka GST haki marbam mardi up ke panir ngiyo i swagi Diwali kala hir dor rehajalla jong ngi hado mentagas ngi kapeleng ka kiudor tinginong tray bala ki babon hi hajalla ngiem ka kapeleng ha risen nrai menta kala kiulai tangka katar ni kapeleng le ring song pad ya karan tingi ngirang khmilan ti baga government of Meghalaya na department jong ka supply ki daiban penmi ya ka jing tho ba ki marba mardi ki dor jong ki daiban ai habaro ki dukan ne pen bana paj ba bakhnang bangi ki nong song intep rai kumbalong menta ka nero ka government ngimtip ka ai ka daw ka badan selandan hado menta kampen mi ka ni kador na kata ka daw ki mar jong ki marba mardi kadang ki kadang mi gisngi ha kini ki district ba pher kamalo ngta ka peleng nangta hado udai ru wai na marba mu ba kabayarap yang ikinong tray balas ni unira dan span ngas kilo takajing siu pat kemelong menta nado panai Oktober ajar apusan hado menta ka sarkar jilla ka khampat penmi yang ka dor jong ka bai balas ni hapa ka jilla jungi te nagata daw khan penmi kinong ai balnaro ki bat bai ya kata ka dor ka balai ai ka sarkar nado panai April jar apusan te kane ka khata sisa ya baro mentangi yo ka jing jor na baro ki ba ki ong in siu ja kai gitu ngin survive kumno ngin im kumno menta amar bam kala keu te kane kam dai ji atang Shillong han reha baro ki hat quarter jong ki district te ka labor code ka dai ban trai kam mardon no hangni kambalong julem goi jilla ka marba mardi ka sarkar jilla ka dai ban pen ai no ka order na jing tho pan bana pa ba iki dor jong ki marba kum bakale hakisnem chwa lamba ka supply department te ka wai ka jinggali ngi menta hangni kwa ban buro ngimban si ban keren ye kini rep hongut ki male kin rep hongut ki mate ngi don nrai ngi ken seu
lengoh do mentam dan betre ban keren ya kene ke jingkiu dor jong ki marban hakisnam ban shwa ki don ki bakren nrai balaim don ba basngap ya kene imat ba baro nrai phawot ki don ktir kan bat ka sarkar ban chusngap la ka sngap ai ba kanyat katalun ka por kanyat kumni tengi nagaleng ka jongi naga joint action committee ba pai ya ki masterol bat ki nong trai balas ngi baro ka jalla ngi dan ngi bo tang kani kejing tekarpat kum ginong trai baret yakin rep hongot ke male ngi te bakan longga assembly session manwan ladam kran ma phigin rep hongot ya kejing teodor ke marba mardi ya kali bakot kam trai kam hangni kadai ka kabaga bor ban kubori kinong trai balla la phim kran ma phi ngi nagal yang ka jongi ngim ban si haban kran na hadin ba adap kot kanika assembly session ngin haban mi bangi ngasuro Rengisim hagi por menshwa imat ka dustur jang ka sarkar ladam pimi asuro ka sarkar kam taika imat ka ne ka dustur ni haban bon ta ka sarkar te kata dai ka yakin rep hongot ni kwa ban ya kare ngane tasagawai ka banta ngimban si ban keren do menta na mau chief minister hado menta pat ai jing keren umbat ya kendo yangi kalong ba pitip ba kinong trai masterol ki dan forest department ki dan soil agriculture sericulture weaving kini ke veterinary ki menta ki ba pon ki ba bat ya establishment ne ki ba dan society ki dan fi ki dai tang kinong trai masterol nrai hakin ne ki department ko malong menta ki yo tang ka tul ka bible las ni sin shivnai ki seo hadin ba ila song than kim yo ya ka pension ndan jing seo ki ka ba ar pan lada ki dan ke jing pang kat ba pagirang ya trai kim dan kata ka jing yarap ne department tahalor ka ne ngimban si ban bu ka jing karpan kum ka forest department ka dan ka forest royalty ki seo ki bon contractor ki factory ki kharkhana ba pun ka dan ka royalty ki seo ndrai ki nong trai pal na ki master lang to pat umdan ka jingira na ta ka daw ngibo ka jing karpat badai bandan ka welfare board hapo forest department ka po ka soil ka agriculture ka veterinary na kiwai ki sericulture weaving lar ka dan ka ni ka welfare board kan yarap ya baro ki nong trai ki badon hapo ka department namar ki nong trai sarkar ki long regular ki yo ya kita ki house rent ki yo kata ka health allowance ki jingira bara hado ka pension ira hanrai kum malong menta yang ikum dan kata nata kadaw kani kadai ka jingkar pat ngimban si ban aino kani ka jingkar lang ba ban tip unong song snong jong jalla bar ka sarkar lada ki bor jong sarkar kedang don score bat ki breu la jong ki bangin ong ngan keren ka basah ka perkhat jongi ki joint action committee andangi yo e ka jalla la jong hakaba ki dai ki mangi hi ban sinsha ngi ima ba imat insa khanyat ta haki breu la jong kila poi hado santali ki jingtho ngira ai bat ke chung kan mau ya ka office yung chief minister bat kum joro hakaji ki kendo mark mat chief minister ong mani kendo hunu belajar rai em te tangga wai hi ka bau chief minister lang ba ka pre budget ngia iule na ka online na lang ba ki hangni ngila ai na ka liang ka jungi hajing dai bat ka VDA ka ba dai ban pen kiu sin ri bunai ngia ibo na ka liang jong u bat commissioner secretary finance Dr. Vijay kila ong bakin sa examine kajing tho ngila dep ai hawai ka sarkar ke ong ai ngi kajing tho an rai mantangi ong ngina maju tho sha kan mantai ajing tho abakam trikam te ka banta ka jongi ngi perkhat ba la gumno ha ka tieu bala jong brai march ngi habban yami so habaro gi district headquarter jong jalla kata ka dai ka sin ka bakhando bangi habban chimti ya ka bor lada ka sarkar kam ska habaro ki district ni ong kinang trai balang ni ong ngim yo pisa suban thiet namar ko kam wan lang bag sarkar naglang ko PhD ni yo ko ro ka dai ko ka bam kam dai ka bakhoy nagataka da ki haban thiet talah ka neger kom perkhat jong government kam paikmat sa kinang trai balang mat haden ka ro ngim yo syo ban thiram yo syo takan jia ayuban ta kajing lap kajing keren jong ni haki district ba per ngi iba kajing ma kau kala ajan man lamba ko lani kerdo kala
habatin pej bahaki kishap kasha plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kasha plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya